ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ha kalai puai tari kebenaran no pra arjar puai ke snong pendeng yong lengba katanat sports ya kepada tip kum ke 7 United kala penha perda ya ke jingilek kai football final interdong bala penlong Hamadan dom maulu. Na pedeng ki hinyo tu lagi dong kedong lu maralong kalalong ka lado hadin makadala ban pelim no ya kedong gate da sauko lalai ha ke jingya shoot tie breaker bad da ke jingjab kedong lu maralong kala yo khur ya ka khusnam da ka song pisa ka ba shipo hajar tingka haringkat ka trofi kat ba kedong gate ka bawan baar kala yo khur ya ka song pisa ka ba san hajar tingka lembat ka trofi. Kakong Madonna bilang ste kabalalong kum kakong san hagani kasngi kalano jingerap khat san hajar tingka shaka 7 United but Beijing yarap ru ya baro ki jinglot hagabathet ikitiar na kabenta ka lucky draw. Shusho haga janmit jonggani kasngi kasnong pendeng yong kala penlong pat saya ka jing up meet snem thamai ha kabade simbenta lang dekipat ba nong song snong bat na ki snong ki ba marjan. Kipai ba jungi ba players ki clemson mayo mani shimnata hagi lumpung ele kai ba pher ko cricket lani ki football lani ki basketball na daw jongu nyang COVID-19 ide ba mia duai khamjor mata nambo unja no ni nyang COVID namar ba na peche ki wei state kum shadali Mumbai mata kini ki jela jongi jela ka rin tiap rokuai kalawan biang ka lockdown tinga terpat ia boro bakin ia bu ka jingruai ba terpang sedang bang hinduk light no new nyang jimpang COVID-19 sedang ba kibreu jongi kinyo mat biang ya ka jinglai luot ban ya khai pateng ka jinglai luot ban ya lekai ban penlong kun kini tournament ba pher ka jinglai luot ban ya money play Kajing lai luat bagi ni lechi ki school college kajing lai luat kaba open pisa shu khamtam ye ki pai ba jungi khamtam ye ki to ki ba shu belas ni ba ye ki ba shu ye di ye thi ye kamai ji daga ba kia seng la ki jong ki kam ki ba rep ki ba ria the sports for work ka jungi kai ni balong discipline the sports ka kai ni balong ka teamwork the sports ka kai ni Mengenal kibreu ki basmat basting, bat yang hikai tu pun kini ki areas ba ide ban kurang ru ya kapor. Nama ba hawa ki page ya kecai kibreu juni ilong ijai kibreu iba tam shintro dari tam shikham. Hende ringba kan ila sports spirit ila ban enkarket lani ila ban penprung haki kibreu juni ya ka mensim jo jinglong disiplin ka jingurong ya kapor ka jing treshiton namar dakini ki jinglong kala ban penra susu ya ka jinglong jingman jong ka jai bureu juni hi borokwe.
Champion Harkadega Interbank Football Tournament Arajar Arpaway. Come on, you get back. Walk.